rồi try sẽ xin bắt ngay cái lấy pi baro ha cái trên cái button board cái trong try để ha cái này cái video ngăn bắt tay cái jing pause new cái pi la pause new bắt pi la itu yang á và pi la pause new và pi don ha cái jing seng duai bắt ki ba bon ki brio pi don lang ha cái jing seng duai bắt pi la yo snow tang marway cái cái air cái be jai bat pila yo snow ru bakawan kata kasur kapoong ba duway ba kiway ru kin yo snow lem kin yo snow lang ya kata ka air ka ba jai ka ba be happy bat ha kata ka por pi tho ba hakileng hok ti ki jong pi yo i yo number u ba tho hispa sao po sao bat la tho ru da karong ka ba sao te ngala pen chitom kindiat bangan le ya video na ka benta ka jong pi thế cái này cái jing pause new cái jong pi cái đấy cái bạn nào try để sim kia ya cả wat nom shu ngap bang ala batai wat nom snow hun bang ala batai là cái jing ya lam start cái jong try để hen pi haban sim kia ru ya cái jing mut cho cái này cái jing pause new bat pi haban pentre kam kenang bu bleu nyo ban kur khu ya cái jing im cái jong pi thế cái jing mut jong cái jing pause new cái ba pi la pause new bah kata ka jing sing duwai pile snow wi kata ka jing be jai kal air katu ka jing be jai kal air ka de ka jing be jai ka jong man sim ba khoj ha ka jing im ka jong pi namar pa pila sedang man shakriyo try kal air man sim ba khoj ka sedang man be shapi pi sedang man wat iki bahan neng pi sedang snow tanat ban chong ha ki jat ki jong utrai te re ha ki ki wei kam shem don kum kata bat kabun bha kaja ha ki balang ki ba pher kalong kumta ki bun bha ki pa poi chapo ka jinge seng henry don tang khindiat pat kita ki badon ya kal air ka jong man sim ba khoi kita ki ba let chapo yeng mane da ka man sim ka ba shisha da ka donut ka ba shisha da ka jing shakri ka ba shisha te ublay ukentu happy ba phi de bandu wai na ka bantai ki tu ki ba shulet jinge seng tang ban chu pendap ya kan yam karukom bagi lalet chapo yeng mane henry pi hab bandu wai na ka benta ka jong ki bat om tang ba phindu wai ru henry pi hab ru ban kren ye ki ha pi yo i ba ki yat bakla na ka lenti ka ba ublay ukwa ye ki ba kin yat phim dei ban hun ba pi la yo ma pi yo man sim ba khoi henry pi de ban kwa ru ba ki wei ru kin yo lang yo uju man sim jong ublay ban wat iki eki ba bha ki eki ba haneng nang ba ka balang kan nom roi tang ha ka do kan nom roi tang ha ka jing bun brio henry kin roi ha ka jing long man sim bat kin lait na ki jing snew ki jing thala ha ka ni ka por thai pi ha ban chim khiai ka ni ba phin du wai phim dei ba phin chu hon ban chu shakri yo ble marway la ne phin mat jing kur khu phin mat yo man sim ba khoi tang marway pi ha ban chim khia o ble la jit e pi phin du wai lem na ka ba ta ka jong ki ka to ka number ka ba hispa sao pho sao ka mot ka de ka ba kin ja man sim ka jing mot jong ka to ka kren ya ki khat ar ngot ki apostle ka jing roi ka ba la da pi multiply khat r into khat r kan mi hispa sao pho sao ka de ka ta ka ba ublay u la pha i ki sin ran ki jong u ka mot ban pen roi ya ka hima ka jong ublay tu blay la jet e pi kum ba u jet ya ki khat ar ngot ki sin ran na ki khat ar ngot ki sin ran la roi ka balang kristan hadu ka ne kat ka jing sha penyap iki kristan henry kat nang penyap kata la nang roi ka jing long kristan hapo ka ne ka perthai hi baro ka wei ka rong sao ka kren ye ka ding ka mod ai bangin long ki kristan ki badap de ka ding ka jong min sim ba khoi bat bangin pen roi ya ka jing long min sim ha ba pidon ki parlok ai ba ka jing long ka ba riu blai ka jong pi kan ya bet lang shaki kum ba nga don kini ki patre bat nga la hikai ya ki bat ki ru ki la long kum nga kum ba ju hikai ba ki briu ha ba ki wan chim pnyang nang ne nga ju hikai ya ki barabor ba kin pule bible kin duai bat kin ruai ba ha bat ya ki to ki patre bat nga ru nga la hikai ba kin le kum ta kamut la mi bijli biang kum ba nga arngot lai ngut sana itoru lanang mi kamut la pen roi te ublay daladi wan chakani ka perthai henry da ka bor ka jong u la pendan kam yangi bangin long
kita ki nong plai ka kerteng ka jong u ba ni dei ru ban roi tu ble ula jiet ye phi kong ba phin du wai nam te ki wei ba phin pan roi ya ka hima ka jong u ble namar ka ta phi hap an shim khia ye ka ne bat ai ngi ba ro ha ba ngi long kristan ngin nam shu hun tang ba ngin long kristan re ai kal er man sim ba khoj kan be shangi bat ha ba man sim ba khoj u be shangi ngin la ban be e ki jing sngo pha chu ni ka por thai pa ro khoj han re ni la ban le ki ek pa ro ha ka kerteng ka jong utrai ti don ki bas ngo tho bakla ha bo ong ban chakri utrai ha bo ong nai be ek jing sngo ha jok por thai ki don ki bas ngo tho bakla ki ba wat tang ban te ke yeng ka sem ru ki sngo ba ka long pop han re kam long ka pop kat bangi dang em han ha por thai la dang i don ki yeng ki sem ngin chong ha ka yeng le jing sngo kuman ka ba uble ula kur khu yeng ni kam long ka ba bakla ngi don ka kali bangin le jing let kam long ka babakla kam tam ha ka sniu try phile ji seng she ngai phini yo kali kamai na ei ado ble kur khui phi don ka kali ke ei tang bangim dei ken bangin sngo sarong dan ngim dei bangin bo e ka spa hak mat ringen bo ken yo ble mar teng teng habanga hi kai palat chapang ka tieng ka jong ble teng teng ki brio ki sngo thu bakla ru ba long shu ban chong kali hab ye ya da ka jat shong long shu ban ya chong ki yeng mau ni hap ya shong da ki yeng plang han re kam long kum ta kam de kum ta ka shong ka mon cho phi kwa ban te da ki yeng plang ka ta ka shong ka mon cho phi kwa ban chna ka yeng mau la ne ka yeng tin le hen re nim de te ban bo e ka spa hak mat ngi ban bo yo ple hak mat ha ba ngi phong ki jan ki nap ki ba itnat ki ba bha da ka jing kemen ngin phong ngin nam phong da ka jing sngo sarong han re da ka jing men balai ba ble la kur khu ke ngi ha ba ngi bam ki jing bam ki e ngi bam ki jing bam ki batte nim nam bam ki kwai ki khai ne ki biri ki cigarette kum ta ter ngi bam ki jing bam ki batte kam long ka babakla u ble ula kur khui ka mariang ula ai ki so ki pai ni la bangin bam sngo bha kat ba ngi mon namar u ble ula ai sngo bha ngi tang bangim de bangin bam la lot ni de ban bab ha ka ta ka rukom ka bangi de ban bam de ra bangi la shakri utrai kamu ngi nam ya bam ja shu re ngan shu ya puli betang ka bible kam de kumta uble ula ais ngo bhai ngi ngin nang ke man penan kam ge jing ais ngo bha ka jong uble ngim de ban sngo thu bakla haba ngo ong ngi nam wat iki ek jong ka perthai ngim de ban sngo thu bakla ba long man thit kali long man chna yeng long man thit ki jan ki barem haba uble ula kur khu phila ban phong dan burom phong dan akor phong da ka jing man kam long ka bakla tang ba ngim jude ken bangin sngo sarong lani bangin iben ya kita ki we pat te to ble un yo ban kur khui philang baro ya ro itrai